Hatu ingi kum ki khon ki jong belai kalong ne em bangin sim yo adhar. Lane don kum ki bru ki baong ba lar pila sim yo adhar kalong kum pi sim ya kadak ka jong ruspa an rupun rio. Renga kwa ban batai ne kapor. Bangi menta kum ka balang ngidang don hakaya jong ka jing ai ka jong belai. Bat ngimpat don hakaya jong ruspa an rupun rio. Takadaw ngi menta ngidang don hapo jong ka jing isnei ka jong belai. Kaya jong ruspa an rupun rio kadai hadin ba ya ka balang yang apa dia pergi bala pediang Jesus Christ on rong no hadien bala dep ka rapture la ni ka jing rong no hadien kata on sawan kata ka ria ka jong ruspa an rup riu but day hakaya ka jong ruspa an rup riu ba ki banget kim don show la ndala rong no yaki day hang ta kan sami kata gadak ka jong ruspa an rup riu bat sa shon haga ketika mon bat haga selang mat ka daw kwa ip haga ni ko por pinum tieng pinum sngau arta tien dan ki brio ki ba phone dan ki brio ki ba klijing kali ba yo ale siu bleu map show yang ayo ngala sim ya gani gadak pa jon ruspa anu pru em kam don ni eru em kata namar ngi baro ngi dan number fidan number phone fidan number pan card fidan number po bank account fidan ki number ngakwa pinum tieng ya ki number namar ngi mentang ngimpat don eru em ha kata kaya lada pishim yo adhar lane da pim shimru pinum let dujok lanu namar kata kam day kadak jong ruspa an rupun riu agadaw ka ba day yang imenta ka day wat kuslay kita ge wat sya ya lambak lah ge jing hikai ge bakum kita an rei menta ka day pi tang ba pin kre bha ya laga jong ge jing im bat u Jesus Christ shiti ge jong ki Thessaloni ka lonong ga basaw ga khat ka ba khat riu khat nyo pin sa sngo thu ba on dala rong ya ka balang day hang ta kan sa wan ka kaya jong ruspa an rupun riu day ha kata kaya ke lada pila sya ino ha ge jing rong no te day hang ta kan sawan katakan syap ke jong ruspa an rupun riu ya menta ka day ngi tang bangin pen kre bhai la ka jong ke jing im